Jong u lyngkot number lane ending 0. U number 30. 30. Hadien 30. Peit biang mynta sha ka lain jong u Sankhlieh. 504. 504. No, wait. Hadien u 504. Wait, ar lai. Sha ka lain u lyngkot nam. Hadien u 40. Peit pat mynta sha ka lain. Come on, come on. 31. Pang wa khoi dukha la. 31. Choi wa khoi dukha. Hadien u 31. Peit pat mynta sha ka lain u pair number. Tei ka wa dukha peit. Ni mla suru suk. 33. Hadien 33. Wan biang u pair number hi. Ha ka lain khra khlieh. 88. Hadien 80, hadien 68. Peit pat mynta sha ka lain jong hynñiew khlieh. 71. 71. Hadien 71. Hadien 71. U hiar mynta sha ka lain jong hynriew khlieh. 69. Hadien 69. Peit mynta sha ka lain jong hynñiew khlieh saw. Hadien u 34. Hadien u 34. Kiew mynta sha ka lain jong hynriew khlieh. 65. 65. Hadien 65. Peit pat mynta sha ka lain jong phra khlieh. 83. Phra lai. Hadien saw. Hadien u 24. Peit pat mynta sha ka lain u. Sha ka lain u tylli. Tang u number hynñiew. Hynñiew. To, la ngat dukha wei. Dait ka doh. U, la heh bha la. Kilo don. Arngut, arngut snan ma. U, i pang la. Hadien hynñiew. U kiew mynta sha ka lain jong phra khlieh. La ïoh lei thew mo tu wei. Hynriew. 86. Hadien 86. Khyndai. 39. Kam ïoh bha tai dukha mane. Khyndai. Peit pat mynta sha ka lain u lyngkot number lane ending 0. U number 70. 70. Yes! Yo. Yes. Number one. Check. To, last number. 11 don. 17 don. 24 don. 30 don. Oh, ni ui dukha la ïap. 71 don.